Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei shibun ïa phi paidbah jong Antor News. Ïa ju sngewtynnat ruh ban ïa subscribe, ban ïa share ïa kane ka program jong ngi. Mynta ngi don hangne ha shnong Mawprem, ha ka ïing ka sem jong i Bah Starinus Kharsyntiew, iwei na pdeng ki riew bamsap, iba ju don bynta, iba ju act ha ki film Khasi, ki drama Khasi, bad i long iwei na pdeng ki samla iba ju kyntiew ïa ki para samla ban hikai, ban wan shakhmat, ban ong ba kane ka kam act film ne ka kam ban ïa biria ha ka jingmut pyrkhat, ban pynkmen ïa u paidbah, bad kaba long kawei kum shi bynta kum ka lah ban kyntiew ïa ka sap ka phong. Te mynta ngin ïa phai khyndiat sha i, ngin ïa kren kaei ka bynta ka jong i, bad kaei ka bynta ka i kaba i don ban ong ne i sngew ha kane ka kam act film. Khublei shibun ïa phi Bah Starinus Kharsyntiew. Phi lah ban ïathuh ïa ngi naduh mynno phi la don ha kane ka lympung jong ka jing act film bad ka jingthaw ïa ki film. Phi lah ban ïathuh khyndiat. Khublei shibun ïa phi ruh Bah Karmel ba na ka Antor News. Te kumba shu ïathuh ïa phi, ka jingsdang jong nga kane ka dei naduh ba tong ïa phi sdang, dei sdang naduh ba tong ki jingïalehkai jingïaseng mynshuwa, te da kata ka daw kane ka jingsngewtynnat jong nga ka la pynlong ïa nga ba ngan poi sha kane ka thong, ne dei sha kane ka bynta, ha kaba nga lah ban shna ïa kine ki khana lane ki series lane kita mo kiba shu ïa ka hapoh YouTube. Ba kumjuh ruh la don kawei ka film kaba nga la pynmih, kaba kata hok ka dei nyngkong kaba dei ka film niam kaba nga shu leh tang shi kynta shiteng ka dei sha nga buh shna tang short film tang ba ka jrong ban shi kynta shiteng ka poi pyrkhat. Te kata ka dei kaba nyngkong ruh hadien ba dei nga sdang ban shna sa kawei ka film Khasi kaba nga ai kyrteng Ki Ummat. Te kane ka film ngan ïathuh ïa phi ba hok ka dei kaba nyngkong ruh bad kaba nga shna bad long ba nga lah pyni hapoh cinema hall kan. Te jia ryngkat ka por ba dei ka dei jingdon jingwan jong Covid, mut ngi la pyllait ma kane ka dei bun kim dang nud ban peit, ba dang dei ki dang ïa salia ban peit ba dei ka por Covid. Te taba nga tang ban sngewtynnat ïathuh ïa phi ba kane ka film wat la ki duna ba peit ta ka por ruh, hynrei kane ka film ka la ïoh award ruh na ka Prague Cine Award, ka ïoh, ngi shah nominate saw tylli, best film, best director, best actor, best actress. Ïa kaba i khyllung ba act kane ka film Ki Ummat i la ïoh ïa ka award best actress jong North East. Te i khyllung i dei la Sarah Banbet Pathaw. Te kata ka sdang ni bad hadien kata la dep ïa kata ka film, nga sdang ban shna pat sa kine series ba shu lehkai, nga to ni ba shu shongkai ne te. Ngi shna ka series short film. Ïa kaba ngi sdang nyngkong nyngkong duh ka dei ka Phim Map. Kaba ngi sdang ngi shoot ïa ka ha u 2021 u bnai Feb. Te ngi pyllait mynta ki part 1, part 2, kitu ki part, hadien ngi sa pyllait biang da ka full film. Te ba hadien kata ngi ïohi ba ki briew ki sngewtynnat. Te ngi sa sdang nang sdang shuh shuh bad ngi sa sdang sa kaba ar pat de kaba kyrteng Ngam Banse. Kata ba ngi ring sha Sohra. Bad kata Ngam Banse ba ïathuh ïa phi ba hooid nga la pyllait ki part kiba rit, ki part 1, part 2, kitu ki episode la pyllait bun, hynrei kaba sngewtynnat pat de ka long ba nga la pyllait ma kane ïa kitu kiba rit, kitu ki part, hynrei ynda la combine ïa kata pynlong ïa ka full film, ki briew ki dang ïa peit bad ka la poi 1 million plus mynta. Kata kaba film Ngam Banse. Te ka la long ka jingai mynsiem shuh shuh ïa ngi, ngi nang ïatrei shitom shuh shuh bad ki la bun shuh shuh ba ki film ba pynmih ïa kita ki se hapoh YouTube kiba bun bha, ki la poi da ki khat imat. Te kane ka la ai jingai mynsiem bad ki tang hapoh 6 bnai ba don imat ngi la dap subscriber 1 lak. Te kata ka dei ka thong ba ngi poi kan. Te hadien kata nga sa ïakynduh ki actor ruh kiba bun, ïathuh kane ïa phi, wat la hangne ka por mynta nga don tang bad iwei actor na Mawroid, Mawroid. Te bad iwei i ba pynring ba edit ïa ngi, i Ïai. Te kiwei kim don hangne ka por namar ba ki don la ka jong jong ki shnong. Te ka jingai mynsiem bad ka jingïatreilang shitom jong ngi bad ka la long ïa ngi ba ngin ïa poi sha ka thong mo, ba ngi ïoh jingmyntoi sha nangne namar ba da ka jingïarap da ka jingshim bynta lang jong ngi mynne mut ngi la lah ban ïoh ruh ka jingmyntoi da kane YouTube, namar ba kumba phi tip mynta lada ngi lah pynmih video ha YouTube ngi ïoh kamai ruh. Te ka la long ruh ka la ka jingai kam ka jam ïa ki khynnah ki bym don kam don jam bad kiba don sap ba kin pynmih ïa kine kita ban ai pyni ka sap ka talent jong ki lyngba kita, lyngba kane ka YouTube. Te hadien kata nga sdang sa ïaid suki suki bad mynta ruh ngi dang ïaid shah shah ïa, dang pynkhreh shah shah ïa. Bad mynta ngi dang leh sa kawei, ngi dang mut leh, ngi dang shu dep, la dep ka Dakar. Te hooid ngi dang shu dep ka Dakar. Te nga ong kum ïa phi mynne la don ki khat, ngam teng teng jingklet ïa lade ruh kyrteng ri ki la klet lut. Te ba bun hi ki briew long ki sngewtynnat ban peit ïa ngi namar la long ba hap ithuh khlaw de khyndiat namar ba ka ktien thylliej ba ngi kren hangne ka long don akor burom sa kino ka riam ka beit jong ngi ruh. Te kita ki briew ki sngewtynnat bha khamtam ki kham rangbah briew lei ki sngewtynnat bha. Te kata kawei. Bad kaba kham sngewtynnat eh ka dei kawei na ka, kata kawei ka film kaba kham paw hi mynta ka dei ka Kular, kaba ka dang shu dep dap ita ruh 1 million hi kata ruh. Kata te nga sngewkut sha balei ki bun ki briew ki tu khana beit kata namar ba ka la itynnad sha bad ka long sha kitu ba shim bynta tu te ki da dei sha ka don sap sha. Te ngin ïa phai khyndiat halor kane ka sap ka phong jong phi ba phi don mo. Kato ka dei ka phi wan na lade ne ka dei ba phi la dei ba hikai ïa phi ne, dei la dei pa na ka long ïa long sap jong phi ne. Ban ïathuh ïa phi kata ka sap kaba nga don de, ban ïathuh khana ïa phi tip nga ka mih ne ngam tip. Tangba hap ai nguh ïa U Blei ba u ai kane ka sap. Kane nga ïathuh ïa phi nga shongkai kumne shipang arpang ruh ka mih khana khlieh kumno ba ngan thoh. Te kane kaba nga pynthoh bad kawei de ngam ju tip hi long ba ruh shang don hi jingsngewtynnat ba ngan peit nga shu khana. Ha por nga don ha Sunday school ha Jingïaseng ruh te nga shu khana ïa khynnah nga thaw ka jingthoh khana hangto hangto hi. Kumno ban relate ïa ka jingim jong ki bad kane ka pyrthei ba ki im mynta. Te kata ka dei kawei kaba nga hap ai nguh ïa U Blei u ai sha kane ka sap. Bad ki khana kiba don ka khlieh mynta ki dang bun bha ba ngan pynmih. Te ïa kaba mynta ngi dang hap ïathuh ïa phi ka don ri mo ngi don ki phah thoh ka script ruh ïa nga, ngi la pynthoh kitu khana la ar lai tylli ki briew ki la phah thoh kitu khana nga. Te kaba shu ïathuh ïa phi ka don ka film Khasi kaba sa mih mynta ruh Lyngkar ka dei khana jong nga katu nga pynthoh. Lyngkar, tip ka Lyngkar ka dei ka. Hooid nga pynthoh ba nga. Commander Songprem. Ba ki ring jong ba, jong i Eligis, hooid. Te ïa katu ruh, hooid, ïa katu nga pynthoh ba nga ka script. Te ki dang don shuh shuh ki dang phah thoh te ngam lap. Te namar ba sngewthuh ïa mo. Nga don ka kam ba nga trei ruh ka long ka kam teh ïa nga ta ka daw. Te ngin ïa phai khyndiat te ha kane ka bynta jong phi phi don ka sap ka phong mo. Te mano ba la synñiang ne ba la kyrshan ïa phi? Kaba phi tip mo namar ba sdang hi nga ki jingai mynsiem jong ki bahaïing jong nga baroh ki naduh hynmen naduh ki hynmen jong nga baroh namar nga dei ba khatduh. Te ki hynmen jong nga ki ai mynsiem ïa nga baroh. Khamtam ki paralok parajor ruh ki ai mynsiem namar ba ki i sha namar kata ka sap ba nga don te ki ai mynsiem bad ka jingkyrshan ïa ki pisa pilaiñ baroh ka jingpynlut pynsep te bun hi leh ïa hynmen. Nga la long thik ba nga shu pyndep ïa ka jingkwah jong nga ka hobbies jong nga la jingsngewtynnat jong nga ba ngan shna ïa ki film ïathuh khana ba ngan leh. Bad da nyngkong sha nga shu ïathuh khana ïa ki briew ne mynta nga la pyni ruh ïa kata ka khana kaba nga don. Te sngewtynnat ïa kata ka sap jong phi phi don. Sngewtynnat ïa ka jingkyrshan na ki hynmen ki para jong phi ba ïa ma seng ki jong phi. Hynrei mynta ngi kwah ban tip khyndiat. Ha kane ka rukom pynwandur jong phi ïa kata ka jingthoh ne ïa kata ka khana. Te kumno phi thoh ka bam por katno ïa phi? Ba dei ba nga thoh ki kum ka film, ka full film, la ban ong mo ka full film, katu ka film ki ummat. Te kum ïa katu nga thoh, nga ïathuh phi ngam da bam por namar ba nga da thoh beit shisien thoh ka wan ba khlieh tu nga thoh beit. Te nga thoh hi nga shong beit khui te mut shi taïew la dep lut. Te hynrei lada ngam don da nga bun kam pat de nga kham shim por hi kein. Te mut ba pynbeit pat. Ba pynbeit, haba nga te nga la pule la dep thoh baroh nga sa pule beit. Te sdang ha kut nga pule lade kum nong mle kum nong thoh nga pule lade kum nong pule. Haei ka don jingduna haei ka don jingtam nga sa peit na tu nga leh hi kita ruh. Te la don em ki nongshna film ki nongshna jingrwai kiba wan ban phah thoh. Thoh script phah thoh ba na phi. Ïa ka jingrwai te namar ngam da don sap ïa ka jingrwai te te. Kumba at least ba phi la long u nongthoh u nongshna ïa ta ka script. Ni ban thaw ïa ka khana. Jong no ka film jong no at least ka la long ïa ki don mynta lang kein ha ka kam thoh kam tang. Oh, ïa kata ka jingrwai te ruh mynta namar ngam don sap ban thaw jingrwai. Te hynrei tang ïa ka script te long ban thoh, thoh khana te ki bun ki phah thoh. Don kiba phah thoh lem dei tang kata, namar ka ïa ki bro dei phah thoh namar ban act drama sha. Sha ki skul, sha ki mane, sha ki no competition ki bun ki pat thoh. Te bad kawei na tu phi da hap ki don hi ki jing ki leh ki competition ba leh short film ma. Ngi leh ki short film la ba dep ka pynïaid da kawei jong ki nga kyrteng kito ba Hills People na Makla nga mar ki pynlong kawei ha por ba don covid. Te ngi shim bynta ynta nga shu leh. Nga thoh mynmiet khana da step step ngi khot i khana i ang i ang ngi ang. Te ngi ïa long ba ar hangta. Bad hangne ba dep pynïaid da ka dei ka Sushang Arts and Entertainment jong Bah Larry Sushang. Ta ruh ngi leh i competition hangto, to te ngi jop. Ngi poi banyngkong. Te kata ruh shu hangto to long ngi lah ban leh kan. Sa kawei haba khublei ine ki artist phi long ki ïa don sap shisha phi kiba ki da dei sha ka sap ka talent ba ki don haduh ba teng teng ngam lah mutdur ba ki lah ban ak kumto. Bad kaba sngewtynnat ruh shu mynta ba kine ki khynnah ba ak mynta leh ngim ju don kom don por shu ban thoh script. Shu direct hangto hangto hi, phi hap ak kumta ma. Leh kumta kumta ma, nga shu batai hangto hangto hi, to ki la lah ban ak. Mo phi la long kum ka serbuk kaba ar hi. Sha ka serbuk ruh ki ak ma hangto hangto ki thaw, hangto hangto ki ïa sna siew hangto ki ak ma. Phi la shu mynta ka serbuk. La jan long kumta hi ma. Te kaba sngewtynnat ynta long kane phi ne ba ring ba pyni ne ïai ba shong ne da ïai shi. Ba ki ïa phai sha i khyndiat kumno. Ah, ita. Khublei shibun phi baroh. Ka kyrteng jong nga ka dei Daiaineh Skhem Kupar Dkhar. Te ka dei na Sohra hi. Te nga mynta te nga dang pule, nga dang leh master. Master hapoh NEHU. Hooid, NEHU. Ïa ka lam NEHU. Jong ka English. English. Hooid. Te kumno phi poi shane ka kam shooting, ka kam editing? Kane naduh mynshuwa hi nga sngewtynnat hi ïa kata, nga sngewtynnat ban ring video, ban edit ïa i kumto. Te ha lockdown hi ka sa ka plie ka lad ïa ngi te. Te nga sa sdang tu ka nga sdang ban ïakynduh ïa i don iwei i ta shi khot i Bah Ban. Ban Kyrshan Kharnaior shi ak i. Hooid, ïakynduh ito, ito na Sohra hi. Te ïakynduh ito ka te sdang treikam ïa ito. Te na ito pat nga ïakynduh ïa i Madu ne. Nangto ka ngi sdang ban treikam thai thai thai. Te nga sa poi leh ki series, ki short films, ki music videos, ki wedding, ki ai kumto hi. Te ka mut baroh ïa ki film, ki drama, ki skit ba shna da i Bah S Kharsyntiew phi edit mo phi? Hooid, nga tharai naduh 2000, 2022. 22, ka don kaba nga dang sdang ka dei ka Tmang. Tmang. Phi lah mynta kine ka long kumno katu ka Tmang phi edit, phi i kumno ki nang shoot, kumno kitu ki sop ki puran. Ka rukom action ïa ki, ka rukom pynwandur. Lehse ïa ka jinglong ka rukom jong tu ka film ne. Nga te nga ai beit ka jingnong kumno ka jingshaniah ïa i Madu hi, te na ka daw jong i hi lah ban pynurlong lang ban pynwan ïa kine ki artist mo, ban pak ïa ki ei. Te nangto ruh i sa direct sa nga pat leh kumta ïa, leh kumta ïa, te nangto ka nga sa ïa leh pynwandur ma nga ruh. Long beit treikam lang nga i Madu kumto hi. Te nga ruh nga ïohi nga sngewmut palat hi ki artist namar ym shu dei shu ki artist, la sngewmut ki hynmen ki para la jong hi te. Te da ïa bakla ngi nangta ngi leh pynbeit, ngi sngewthuh jingmut lang te hi. Hato ka don em ka jingbakla hapor ba don ka jing action jong ki tyngshop ki puran na kino kiba, ano kiba ak ha ka bynta jong kano ka, jong katu ka film ne ka series? Ïa kata te ym lah lait hi ma. Tang ba de bakla ngi pynbeit beit hangto hangto hi. Te ma ki ruh ki sngewthuh hi ka jingbakla ma ong ba kumta. Te nangto ngi pynbeit te ka sa wandur. Katno ka shim por phi ba phin edit ïa kawei kawei ka series? Ha por ba ngi dang sdang leh ka Tmang ka shim por ha ïa nga. Namar ba ngi la leh long kawei ruh ngi Nga shoot ar tylli camera te mo, ta ka daw ka shim por eh. Te dang ïa la ïa ki series pa nga la sngewthuh te ka tactics ka nang tai ban pynwan kumne kumtai te ki la kloi ki jam. Khamtam mynta lei ki ba dang shu dep mih thrang ki la kloi ki kam mo ki ka rukom ïa. To ki por te shi bnai ar bnai ka dak mo por ba hi. Por. Te ba phi edit ïa kine phi edit da ka software ïa u? Ïa kine nga edit da ka software Premiere Pro hi na PC hi. PC. Mynta, hooid. Mut ha por ba phi edit mut ka bumper ba phin hap pyrkhat kumno ban pynshong kumno phin leh timeline mo. Hooid. Ki profile ki iwei iwei mo. Hooid. Bumper. Hooid. Te phi lah ban ïathuh pat hadien ba phi la dep edit na dong na dong sha dong mo. Te kaei kaba phi sngew ha ka jingïeit jong phi hadien ba phi edit, kaei kaba wan ka jingmut pyrkhat jong phi pat hadien phi la edit ka, hato kata ka film ka biang ne kam biang? Ka biang hi da kane kata namar kano kano kam ba nga leh nga leh ban ïa mynsiem hi te mar shen dep kumto te nga peit thuh, da peit ma nga nga ai review sha i Maduh te peit sha kumto da kam i long hynñiang tang ngi leh pynbeit hi shuwa ban pyllait ïa ki video YouTube. Te da i long te ngi sa ïoh pat. Kam ap film te nga la slem ha la duh 2020, 2021 kumta hi, tang ba nga sdang shuwa te na poh Lumsum Channel. Te nga sa poi na Lumsum Channel. Nga sdang nangta te nga sa nangta la bun ha serial nangta ruh. Te nangta nga sa poi bad i Kharsyntien. Lada ïathuh ka serial ïa u phi la act nyngkong. Ka dei ka Real Game. Real Game. Ha. Kumno ka long tu ka Real Game phi lah ban batai khyndiat? Katu te ka long sat, long phah sngewsih ïa nga te ka long. Kumta hi nga ruh sngewtynnat ha ban act sngewsih. Ka long naduh mar shen sdang nga ïa act sngewsih. Kumta sngewtynnat. Haduh mynta ruh bun ki serial bun ba ïoh act sngewsih hi. Man ki serial bad ki film ba phi act, phi act beit te long sngewsih, phim act beit phi kwah rwai, kwah shoh, kwah. Kum kiwei pat. Kwah hi tang ba kaba kham thrang te kwah beit ban act sngewsih. Te ha por phi wan shane ka kam act film bad ka kam act drama sa mo. Ha. Hato phi tang la don ba khot phi shu act beit ne phi da peit kum ka content jong ka khana ne kumno ne? Nga da peit naduh ka content namar ba nga da thrang sha naduh mynsiem hi ban kam act film te naduh mynshuwa por ban leit skul. Kaei ka bynta jong phi haba phi wan shuwa sha ka kam act film? Kaei ka bynta jong phi ba phi kwah? Kaei kaba phi thrang na lade? Kumta hi nga kwah ba la jong ruh ngan kiew te ngan kwah lang te ban ngan pynmih da u channel la jong, channel YouTube la jong. Te phi sngewthuh ba shet bynta ka kam YouTube dei ka kam kaba kamai pisa bha. Hooid, nga sngewthuh. Kam dei kaba suk ba ong tang phi la nang ban act YouTube ba phi la paw. La sngewthuh kaei ka jingmut jong kano ka serial ne film ba phi act, ka long ba dei ban ktah ne dei ban khring paidbah. Ne phi sngew kumno? Kata te kam jynjar jubab. Mano shi kwah tang shu act tang ban kiew ki viewers, tang ban kiew ki subscriber. Hato ka la don ka jingmyntoi ha ka jingïohi jong phi, ha ka jingsngew jong phi? Ka la don. Na ki YouTube. Ka la don. But kumno kata. Phi la ju act film ruh? Hooid, film la act. Ka film ïa phi act? Ka film Kumei Jong Nga. Kumei Jong Nga. Ha. Phi sngew kumno phi act kato ka film Kumei Jong Nga? Kumta. Phi sngewsih. Nga act, phi pyrshah ïa i mei ne phi? Nga act kum police hangta. Police. Hooid. Te ka phi act kum police. Te kaei ka role jong police hangto pat? Ka dei ba pynkem briew ne ba? Kem briew. Kem briew bad kaba long ban da don ki nongwan hapoh thanat kumto, da dei nga dei nongïalam ban leit sha ki jaka set. Te phi ai report kumno pat ïa ki paidbah ba phi dei kum police phi ban klam set ban. Mynta shu pan tang ka jingkyrshan hi. Te lehse phi la don ha kane YouTube. Wat dei ha por jong ka khlam Covid ha ka YouTube ki wa ki nongshna jingrwai, ki nongthaw jingrwai, ki nongshit jingshit ki kwah ban paw YouTube ruh baroh. Ne phi la da paw shuwa shuwa ïa kato ne? Em, nga te nga la dep paw shuwa shuwa kato. Nga la dep pyllait YouTube shuwa, la dep ak shuwa. Nga sa wan tu khlam Covid. Te hangto katno nga ïa pep hi ban ak tu khlam Covid te. Te tu katno nga sa join join biang. Te ngin ïa phai ïa. Ise ki don ki film jong i Bah S Kharsyntiew kaba la don hapoh Bijou. Te haba phi peit Bijou, kaei phi ïohi haba phi peit lade haba phi ak ha kato? Hoi, nga tang ka film kumne jong nga ba nga ak nga. Te dang leit peit hapoh Bijou te kumta hi nga kwah bha hi nga ban peit la jong namar ba nga don jingbakla hangno, nga kwah ban, da don jingbakla hangta nga kwah ban ak bha shuh shuh. Nga kham peit bha la jong hi. Hato phi kwah ne ma phi nang kiew shuh ha ki kam ak film? Hooid, nga kwah. Phi kwah ne em shuh ban nang pynroi shuh ïa ta ka sap la jong? Kwah hi, naduh mynshuwa hi nga kwah, kat ba dang slem nga kwah ban pynkiew, kat dang slem nga kwah ban pynkiew. To shuh shuh ngin ïa phai mynta lehse phi la long uwei na pdeng ki tyngshop ki noh kiba la kham paw la pdeng la ïohi phi la long kum celebrity, so kat mo celebrity. Te hato phi shem ne em ba kane ka dei ka kam ba kyntiew phi, ka dei ka kam kaba pyni ïa ka sap ka phong jong phi? Hooid, naduh por ba dang sdang hi nga la sngewthuh ba ka kam ak film ka long ba ka kyntiew hi, lada ngi trei shitom te kan poi hi sha ka thong. Te haba phi la ak kumne ha ki bynta ki film ki serial jong i Bah S K Kharsyntiew, te phi la dawa na ka dor kaba heh i? Em, ngam pat ju dawa ra, mynta kat ba ki ai nga biang beit. Te kaei ka jingkut jong phi bad tu ki nongpynmih film, nongpynmih drama, kaei ka jingkut phi? Ha nga marwei te ngam ju ïakut kumno kumno, da shu khot nga leit beit, da ki ai katno katno ruh nga biang beit tang ba ki la ai la. Ynda phi la paw bha, hato phi don em ka jingkut dor, ka jingong, na kaba la don ba khot mano? Pat sa ai ngam peit ka script long no, phi kwah ak ka side ïa u, ka part ïa u. Phi kwah ne kata? Ne phi kwah? Ha nga marwei te ngam da kwah than re kata. Tang ba la don nang khot ruh nga kwah ban paw la jong te nga la kmen. Nga kwah ban ngan. Tang ïa kata ka jingong jong phi. Te kata ngin ïa phai biang khyndiat sa i Bah S Kharsyntiew. Phi la ïathuh kham bniah. Kawei na pdeng kata ka film jong phi ba phi la ïoh award, cinema award mo, na ka Prag Channel na, na ka Prag, North East. Ha, kato jingshisha, kito kiba dei na phi long ki ong ban submit ïa kito ki pan ki phone ïa nga, ki ong ban submit ïa kito ki details ka film. Namar kata ka Prag Cine Award. Te nga ong ka film ni nga baroh shu submit tu te nga ïaleh ban buhrieh, ong, nga ïaleh ban pynklet. Te ko ïa sngi ki phone, ki phone, ade nga ong ngan wan shatu Guwahati, nga ngam tip, nga ong nga jah, ngam pat ju poi. Te hynrei ki ong nga long lem ban ju phah, ngan ju phah Korea, ngan phah ïa ki don jingdonkam baroh khoit ki ong long. Te nga la phah u bnai Feb imat, o last week jong u Jan. Te la dep la ju phah, phah la dep ka dep to ni nga ong ba ki nga sa wait ba ki phone, ki phone eh. Te hynrei ha u bnai Feb de ha ïa ki phone ïa nga, ki ong ba sa ka phone, ka film jong phi la shah nominate kumta, kumta, kumta. Saw tylli ki baroh, nga kyndit nga ong nga kumno kumta ni, nga la confirm asin laisien. Te hadien de ki ong la shah nominate kumta, te nga ong ani te leh kumno hadien ki ong ki pan kyrteng ban sa ïa kane ka award ki sam, ïa kane ka award ki ai shuh ki sam sha Silchar, ki don ka program ki buh shatei. Te ki ong nga mar shah nominate saw tylli, nga ong lah ban leit saw ngut shatei. Ki pynbiang lut ka bai leit bai wan baroh khoit, ka bai bam ka ei ka ei baroh khoit pynbiang lut ki shatei. Te ngi leit nangne saw ngut, ma nga i artist Khyllung, i kpa jong i bad uwei na ki artist jong ngi. Ngi leit lang shatei, ngi leit shim ka award ha ka 26 tarik u March. Mynne u snem ba la dep. Te hato ka film phi ba phi award ha por ba phi pyni ha Shillong ha Bijou? Ha, ha. Katno sngi kane ne katno taïew ne? Namar katu nga ong ïa phi mynne ba ka dei da por ba dang dei ka Covid, ki dang ïa salia ki briew ban peit, wat la pyllait ma kane. Te katu ka neh shi taïew. Te bad ka ba kan sngewtynnat ba dei katba ki mih nangtu ba dei namar kumba ka kyrteng ka film Ki Ummat. Bun hi ki briew kiba da mih ki ïa ummat hi ki ong ba la isynei ba la Khyllung ba ka trei ban ak. Nangta de, ym dei tang kata ruh nga kynmaw ruh iwei i kong ba tang ba ong ki khynnah kine kynthei shi Imliang na bynta kiba ïong. Me la ïa me ta po ba ïa me la mih tu la thoh mut ine i khmat i la ïong. Namar ba i la isynei ïa ka film. Te bad ki la bun ki ruh ki don i li iwei i longkmie ba shi kyrchan bha ïa ngi. I kham ïoh wan peit cinema, hynrei wan peit hapoh Mawkdok. Te namar la shu la itynnad palat ïa kata ka film jong ngi, i da ai ruh kynja donation jing ai sngewbha ïa ngi, namar ba i la sngewtynnad palat ïa kata ka film jong ngi. Te ka long cha kaba, kat cha ba nga pynleit pyni long ta hi ki ïaroh ïa kata ka film kan te. Jingshisha dang kwah ïa pyni ruh te ki shnong nga da ïoh por sa lap nga sa la da nga lap nga sa leit tren pyni biang ki shnong ïa ka film ki ummat. Te nga ka don ko ïa kata ka film de phi ba phi ang. Mo, ba phi shna. Ha. Ba la khlad noh na pdeng ta iwei i longkmie i ba. Oh. La phi thuh khyndiat. Oh, kane te to, ne thuh ïa phi kane, kane ka film ka ban sa mih. Kane ka film, kane ka kumba ong ïa phi, ne ba la dep, kane ka film ki ummat, ka da pynïam ïa ki briew. Mo ka pynjaw ummat sha, ne mynta pat de nga shna kawei ka film comedy lane ka ban pynïarkhie ka film comic mo comedy. Te kane la dep pynbit pynbiang naduh sha dong mynta sa ban pynmih. Sa sang khyndiat eh. Kane ka dei ka War Jingkrung. Ïa kaba la ak hangne ruh dei ba bun ma kiba la ak. I main actress hangne dei Alfie Dari Kharsyntiew iba la ju mih ba film Khasi la bun bha. Te ka film jong i kan ngan wad ban da shem nangta ka kim tu ki la bun bha ba i mih. Nangta de i Bah Fabian ruh i don bynta, nangta de i Kong Regina Lamo ruh i don, i actor ruh i Shongdor Thabah. Nangta de i bad Rich Pakyntein. Nangta don shuh shuh i Bari Mawlong ruh iba ju paw bha ruh i don bynta ne, i don siwei na poh Jowai shatei ruh, i Rimaya Jaiwar. Iba la ak kita ruh ïa bun i film Khasi, oh, film Pnar shato. Nangta de sa i Bah Ñiewkoh lane i Jenny ba shu ak kane ka film kine series jong ngi jan man ki film i don. Man ki series i bun i bun ha Jenny te. Nangta ruh don shuh i Kong Stindet Dkhar ruh mo i don bynta lang. I shim bynta lang. Ani ki la ïa bun bha te. I mih ïeit bad kaba ba kham sngewtynnat ani ka dei ba i mih ïeit, ine i mih ïeit Meiduh Mawri shi ong ma ngi, i Kong Destina. Ine hapoh la dep ak i ong ïa nga por nga dang approach i lane nga leit khot i nga ong mih ïeit nga mut ban shna ka film kata kata i ong ani ba duh nga te sngewtynnat ko ak kata namar ba nga la thait ka jingïeit ka jingïeit ne la kdang nga ong ka film. Chuban ba nga ak shu jingïeit ban ju don ïeit. Ïa nga kwah ban ak ba kham pher khyndiat. Te ani hak ba thakpot ong te mih ïeit nga mut leh kata kata ka bynta kaba phi ak ba hap leh comedy mo ne. Ita mih ïeit duh da ka ong nga te nga already ban ak. Te i ak shisha hapor ba i ak ïa ong hapor la dep ak hapor la dep shoot ba khoi te ïa ong ni da sawhun. Bad ka da rkhie da ka ma i rkhie da sawhun i jrut ka film. Te bapli hadien la dep ak kumto pat de ngi leh pynbit pynbiang bad leh dubbing te ba i bapli i khal i shitom noh. Te ïoh ban leh dubbing ruh tang shiteng na ka film. Bad shiteng i kim lah pyndep shuh nga hap ban kyrpad sa iwei pat de ban pynshim ka bynta jong i. Bad i da ong hi ruh ba nga la hun i jrut ba ak kane ka film ngam shym poi pyrkhat pat de bapli i hun i jrut ba i long i khlad noh kein. Te kane ka long ba ngi ruh la sngewduh ka long jingduh kaba khraw ïa ngi bar ba ine mih ïeit i la dei sha ba triem sha nga ruh nga sngewtynnat ban treikam ba ine bad ngam shym poi pyrkhat i ruh. Ba kata ka jingkynduh jong ngi kan long kaba nyngkong bad ba khatduh. Bad ka bad i da kyrkhu i da ong ba don bok kan ïaid ba duh ïa ka film jingshisha bar jingshisha ngi da ring mas dep covid ngi la ring ïa kane namar ka jingslem lane ka jingdei shitom jong i i phah ap. Ong ngan leh hi beit namar nga kwah namar dei ka sngewtynnat pat ka film ngan leh hi ka dubbing beit. Te hynrei bapli ka nang ap nang ap i nang shitom bad bapli kham lah ïa shu i sa phone ïa ba sa wan u diwei ba duh ba ka bynta. Te ha ta ka no i sa khlad noh. Te ngi te ngi phai khyndiat ha wan i ba dei ka kam bynta bad ka sap ka jingpynïoh phi don ha kam thoh bad kam shna film. Te ngi ïa phai hato phi sngew kumno pat halor ka jingdon jong ki kynduh ki nongshna film ha ka jingïalam jong Bah Pardip jingïalam jong Te seh ka kynhun jong i Bah Commander Shangpliang. Phi kumno kane ka seng jong ki nongshna film. Hato ka tyllun kumno bad ki kam jong ka. Kumno phi ïoh kata ka jingkyrshan na kane ka seng. To, ha ka jingdon jong kane ka kynhun ma, ki kynhun jong ki nongshna film, Make Film ma kato, shi don, nga shait don ki dei member hangto ruh. Te taba kaba sngewsih ka long ba dei man ba ki buh meeting teng teng bar ba sngewthuh i mo nga don ka kam. Te man ba ki don ki meeting ba dei nga ïoh leit teng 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 la ban nga ïoh ngam ïoh leit regular lane ngam ju ïoh lah ban leit man ka por. Nga sngewbit hi lade ba ngam lah ban don ryngkat teng teng bad ki tang ba nga kumba nga ju ong nga ju nga ne kyrshan beit ïa ki ruh namar ba kane nga sngewthuh ba kane shna film hangne. Te dang ngi lah ban ïoh ïa da ka hor la jong lei te kan long ka jingïarap ha ki khun samla. bym donkam don jam. Nangta da kan long ruh ka jingïarap ruh ïa ba bun hi ruh, ym dei tang khut long ïa ba bun hi kiba don sap. Namar kumba nga i ka Khasi jong ngi ki bun bha ka sap jong ki, tangba la bapli kim lah ban pynmih lane ban pynmih pyrthei ka sap jong ki namar ba ym don ka platform, ym don ka jaka ba ngin pyni ki sap ki talent jong ngi. Te nga long ka jingdon jong kane ka kynhun jong ngi ruh ka long ka jingïarap sha namar ba lada ngi lah ban approach ka government ba ka lah ban ïarap, kan pynshna tang ka hall, don tang kawei ha Shillong. Kumba ki la shu ka jingthmu jong ki lei ki ong ban kin pynïoh man kawei kawei ka district, kawei pa kawei ka district, kawei ka hall. Ka long ka jingïarap namar ba ki sngewthuh hapoh cinema hall hapoh Bijou te da mih 1 lak bad 50 haba ai utu, namar kumta mo, namar 10 lak, 5 lak la poi sha tu, ka long ka jingsngewbynnud ruh. Te hynrei te bad nga ha kyrshan ba ka long ka jingïarap sha. Te kiba kine ba i ba Prestone na tu ka sorkar barim i leh kular ban ai ïa kata ka hall ba ki shna man la ki district. Bad mynta nga sa ka dei mynta ruh ka la dep pass ïa kawei ka, kane ka film policy. Te phi sngewthuh halor jong kane ka film policy? Te halor ha nga baroh te la pyndonkam ïa kata ka, la ngi lah ban ïaid kum kata ka policy te sngewtynnat namar ba ka long ka jingmyntoi ïa ngi ki nongshna film. Kiba pynmih, kiba act, long kiba baroh kiba don bynta kane ka shna film kan. Namar kumba ong kane kawei na ki industry, kane ka karkhana ban pynmih pynïoh kam ïoh jam. Kumba ka long kaba eh ba pynïoh kam mynta ka por, phi im ba bun ki briew la don, la lait ka kyrdan kaba heh ba heh, kane ka kam ka eh ba ban ïoh tang ban ap tang na kam sorkar ka long kaba eh. Namar ka lait kawei kam sorkar, nong thep da ki phew hajar, te ka long kaba eh ban pyndap ïa kita, te lada ngi don ki lad kum kine te ka long ka jingïarap. Te ka don bok kata ka policy kan ïaid kumba ki kular kin leh, long ym dei ban shu kular tang man tang na shyntur, ne ap kin leh ki kam. Ki kam ngin ap khmih ki kam ruh kan. Te hooid kumba ong shisien kane ka Big Filma, wat la ngam lah ban don ryngkat man ka por ruh, ne ngan ïa kyrshan nadien kumba ngi lah. Kumba i hynmen i ju kyrshan ïa nga ki jingpynmih kine, nga ruh kyrshan ïa kine lyngba jong i hynmen jong ngi. Te ngin shuwa ngin pynkut ngin. Te kaei ka bynta ka jong phi, ba kaei ka khubor jong phi, ba phin ai sha kine ki samla ka jylla jong ngi, kiba don ha ka sap phong. Mynta i lem ba ki YouTube, ki briew baroh baroh ki la kwah ban shna film, ki la kwah ban shna jingrwai. Hynrei lada ngi ïa peit kane ba, ka sap khynnah mynta ka la kiew ba. Te ma kim nang kumno ban kham pat tbit lade ne. Lamba ka jingdon da ki electronic mynta ka jingdon ki machine mynta ki pynah ata. Automatic ka la ket shi ka jingdona jong ki ka la pynbiang. Da ki bam sha ki jynjar ba kin ïoh ata ka riam ba kin ïoh ki tiar ki tar. Te kaei ka jingsngew jong phi? Ha jingsngew jong nga te mynta kumba ong phi kine ki khynnah jong ngi ki bun ka sap talent ba ki don em, lada ki lah ban kin trei shitom. Te hooid, te ba tang kawei hooid ngi long haba ngi trei shitom da kynmaw bha haba ngi leh kano kano ka kam ngi dei ban leh naduh mynsiem. Namar phin shu leh tang dep, lada phi shna video phi pyni YouTube leh tang dep shna edit shu ak ei kaei ak ei kaba pynlong boring ban ïa ki briew. Kiba peit ki long ni ki shu ak ei kaei ak ei kaei. Haba ngi shna haba ngi don ïa em ngi dei ban shna kata ba kin khring ïa ki briew. Ba ngi da trei ban dei ban trei shitom hi ruh ym dei ban shu leh torti lane leh tang dep kein. Lada ngi lah pyndonkam ïa kata ka sap mar kumba ong phi ka sap ki don. Te ba long wat ym ai ba kata ka sap jong phi ba kan shu long khlem pyndonkam khlem pynmih pat de kein. Bad sa kawei to teng teng don hapdeng jong ngi ruh ba la kiew bha ruh. Ngi la kiew hynrei ngi don pat de namar ka jingsngew sarong jong ngi ngi ka poi noh shano shano ruh. Te ka khubor jong nga ne ka por ka long ba teng teng to nga don mo hap ban pan map ruh ïa ki khynnah ki don kiba pli kiba shait phone barabor ïa nga. Sa pynak lang ïa nga kumta, leh kumta ïa nga, leh kumta teng teng. Ka long kaba eh pat de teng teng bar ba ngan ju khot kulmar ruh long ngam ba ithuh bha, ngam ba tip bha, long kawei ka lynti ka jaka sah kaei ka la jngai. Te ki dei ban sngewthuh ba ka YouTube hooid te ngam lah ban siew ïa ki kumba siew heh mo ak film mo. Tang ba nga la ïoh kaba i sngi kin ïoh kiba ïoh khynnah kaba ong Tony mynne. Ba kaba nga ai ki la hun beit te bar nga ruh ne kaba ïoh nga ïa share beit kaba lah. Ym dei ba don teng teng lei kaba hap ban pynlut na ka pla ruh. Tang ba kin ïoh kine. Ban ïoh bynta lang kine khynnah ba la hap ai bapli ki dei ban ïoh hi hap pynlut la ka sngi la ka por. Te bad haba phi shna kumba ka khubor ïa baroh ne. Haba phi shna YouTube shna bha da ki content lane ki jingdon ki video ba phi ak pynmih ïa ki ka rukom ba kin khring ïa ki briew. Ym ba ki briew kin peit shaphang tang shisien arsien ki la kdang noh. Te phi shna kumto bad da long ong noh don iwei i bah mo ïa ong ba ka YouTube channel jong ngi mynta ka la mih kumba mih ktien. Te hynrei ki jah ruh kin jah ba jah ktien hi te hynrei wat ong hynrei mynta hynrei ïa nga ngi trei shitom ba kiei kiei baroh ba ngin leh kin dei ban leh ngin pyni ngin trei shitom naduh ban mynsiem dei ban leh torti. Khublei shibun ïa phi paidbah phi peit khubor Antor News. Te mynta ngi la poi sha ka ha kane ka jingïatai jong ngi shaphang ki sap ki phong kaba ki samla jong ngi ki don ha ka juk mynta lamba ki YouTube bad kumjuh ïa kine ki nongshong film. Ngi ki bok kat weng ba nangne shakhmat ba ki samla jong ngi ki nang pyni shuh shuh ïa kata ka talent jong ki. To ai ba U Blei un don ryngkat bad ki. Khublei shibun.